Tonga ai kublai biang ifi baro mentagesngi mangala banwanra biang igani gajing ikai. Bat ngenget da kabanga yai hikai yagani gaju gajing hikai. Ngenget kalong gajing mentoy ka bakraw banda pilumlut yikini ki jing hikai kamta magajing ide gajing syukwar. Kanyarap yafi kat kagata ba fin snut ho. Kat tu kat ni ngam o mangalala ban hikai lut hang ni baro ngaklem da wanra ye ki bakham jeliu. Lani ia kata gajing syukur kaba isi nganda keren hangni kaba kham jeliu kadai hadian jong gajing rong no kanang gajing syukur kaba kham syukai. Andrai kaba ngakren kadai kaba ngiya kendu menta malagasni. Malah lebih snap igini gajing keren gijonga habanga ai kertengi gini gajing keren jonga. Kumno ngin job ya gajing syukur tinggal keren buan mahabat nganget menta gesngi ngan penkut igini gajing ikai bagin si sedang dah kawai pagajing ikai haga voice message ke banuan. Te haga ni gesngi ngan peteng biang igini gajing ikai. Kumno ngin job ya gajing syukur. Ke point ka bangakwa ngini keren menta gesngi kadai let singan ong kumni. Kini kijing ya keren jingi haga ni voice message ka menta gesngi. Nyau spa nyau puar. Ngakwa bapin snot ho bagade ka bakhamdan ka. Da fi snot ho yagane ka bangan keren menta gesngi pin job shibona gajing. Ke point jonga ka bangan buang ni kadai. Bapin light na gano gajing syukur. Ngabu daga point na gakitin ka jawab lay ka bangan. Ay kumne. Da ka ba yit bnia lani yit baha yaki jing tho na gakitin ka jawab lay. Yit bnia lani yit baha yaki jing tho ki badan na gakitin ka jawab lay. Kani kan ya dai fi na gijing sya syukur na gijing hikai bakla na gijing alam bakla baro. Ngan puli ka kum ganuksa ngin siya pek kay ka mga day panwanra lang ba ni gijing kay kan lo gijing mentoy fi. Ngini puli na kikam to the apostle kala nang ka bakhat niyo na kadakhat ka basipo. Ngini puli ti kita ki para banget kumni ru kilapha no yo Paul bari Silas minmit Siberia. Kibahaba kilala po yang tayo kilayalit siya ki synagogue ki Jew. Kiniti kilalong kibakhamdan akor bani kita kiba Thessaloni. Kibala priang ni kata gaktin da gajing sngaw lakloy baro. Kakwa fin da yo bay ni gaktin boang. Halakasngi kida yit bnia ya gajing tho. Laki ni ki eki eru kila long kumta ne em. Nataka de gajing long mensiem. Kaba ngakwa ya pi kiba yo sngaw ya gajing hikai. Ba man ka sngikat ba pilahi. Yele ban yit bnia na kaktin ka jong blay. Laki ni ki iru ki bangi keren wat mga na ki waipat ki keren. Kaday ni em banday na kaktin ka jong blay. Nagtaka daw nga siyam lang ni. Bakini kinong birya. Hadian ba kadang kajing kiwin na Thessaloni. Layalam no yaw Paul pat yaw Silas siya ni Siberia. Fiyo ndaki Paul yang ni kini kinong birya gidi gibri bakhamdan buram. Lang ang no dagway kikintin gidi gibri bakhamlang khamshay. Ndaki yaw sngaw yung kajing keren kajong Paul bat yung kajing ikay kajong Paul wa Silas. Kim shu pudiyang lani kim kentat ro. Fi kata ka ka bang kuangan ong fi what shu pudiyang kulumar but what kentat kulumar. Snap yung katin ka jabli. Fi yo snap no snap nangane na kiway snap. Tang bahaba fi snap pidi binanga jingkit kli na ladihi. Ba man laga sngi pidi biniyet binya yagi jingtho lakita ki iki bang ikren. Kilong ni em kat kum katin ka jabli katakin gede. Kabang ada kwa ia kibanget agari si jantia. Bakitay ban shinkia ia ka e ka bakiyo snow. Namang iyo ala de ka Bible. Ni dan ala de ka tin ka joplay. Lada pidan nila yo men si bukut joplay. Daga ba suk pin kamla ban snow tro i ka tin ka joplay. Tinga kwa ba pindan ka ka jinglang ka badan ha kini kinong peria. Baka ni bandan ha ka jing em jofi. Titong inipet agani ka par. Balay nga bu ini kitin nga bang da ka bayit bniya.
igi jing tho tin ge jong play pin kham lai na ge jing shikar lamangan wanra mata ge sngi ku masau tu li ki aka snaba ngan wanra ku masau tu li ki aka lingkhat ki ban pen shai fi bakadan ke jing ma kale ge jing ma bat ngan maham ru ipi ba fi de ban pek ba ha ba fi snap ye ge jing hikai ktim play kadan ge jing ma ka ba kraw halor jing gini gi sau tu li ki nong ki bangan pen i mata gisni kabanin ko ngini pek ngini ko por kat bala ngini ya let hamstep kabanin ko ngadai hakini gisni kabamatam yega jingi kai kitin play kabanin ko e ngadai karukom interpret lani karukom pen kala ya kilenong yegi khat mo yega testament gure mo gutmai ya karukom mo kata ke interpretation bangi ong ka wrong interpretation bangi ong de kitin english kata ka jing mo ka misinterpretation ka bangi penkela bakla mongi penkela bakla ya ga kitin ke jomplay naga jing bam snot kho naga bang shio bot na ki wai pat naga bam ngam jleo ni kren ki wai but ni misinterpret la ni interpret bakla la ni penkela bakla ya kitin ke jomplay but ki looking at ya ta ti ban pen shai vi nganda pen snot kho e pi nganot ban op bagi don ki jingi kai ki balangam ten rai ba hagi jingi kai bible ha kani ka rikasi jantia dagi bobon ba kinong kren ba ki bobon ba ki bangai ki basai ong ye kani ka ktian nganda puli ka na ka kitab amas kalanong ka bapra na ka dakhat ka bakhat way hadu dakhat bakhat sa tangini puli kani ka lanong bagindup sai ka ong kumlo kani ka lanong hakmi kisni kinwan ong try blay bangan pa ka jingkerdu agari ka jingkerdu kupu lemne ka jing sliang ye ka henry ka jong ka ba yos ngau yaki ktien utrai na kwa pina pule ba but kin ya shen na ga duriao she ga duriao na shatei hadu mingi kin phat shane ba chawai banwat ya ka ktien utrai tikin shamika hakata ka sngi ki thaisa ti ba bhabriyo bi samla ki niap layer namar ka basliya kita ki basmai de ka pop ka samaria bi ki ba angkat ba im ublay jome kodan bat kal ba im ka rukom be sheba kita ken kilon ba ki yang shu lano fi kani kani ka wai na ki lunong ki bangi osno wat na ki nongkren ki bala khampao ba ki ju ai warning ye ki brio ba ki khot ye ki ba ki pai shu play daka ba ong nilai alap pe kektiin ke jom play nilai tkhu shipi metan sni pidang yo alat ban yo snow kektiin ke jom play priang pai wat yo play namarkan sapoi ke sni bo play ong na kitab amas na mo prar khat khat we bo un pa e ke jinker do akari be ke jinker do ke jinker do pu num le ke jink siang e ke har ke jom ko be yo snow ye kektiin ke jom play but kita kuat ini bagi beri ini mare ni setai ni sekian ni sesiang ke dunia ni mare ni wat bat kinum sya. Fi iki kani ke interpretation ani ke kompen ke la ke bagi klaim sot ho ye ke jimmat ke bejeliu juga. Ni da ai warning ye beriu bala da kimtre snap kloy ke tin jam leki nom la mani so shoot na maru blay un se khano ye ke jingala gospel. Ni da penan kam ke tin bo blay un se khano ye ke jingala gospel. Makito ki beriu ki besu mo ong na da kwe kentin kitiang ye kata bat ki supriya. Kan mau ke jingala mo kaman da ke besu la ban penting. Pen mai ki beriu da ke misinterpret the Bible. Fi wali sino engan pen i fi ngani. Kani kam day satya kabadai kan kum na Bible. Fi kani ke jing tho ang ni ke jawamas ke krena ke testament ke berim. Hakaba ublay usat bu yegi prophet. Ba usim haba ulich yalet ma uwa yegi prophet. Ba prophet unong hakmi umni ong tuai.
Let banyele fitnan ai pigo jingjap. Nang tade ki samla briung de ki kli besong khachoman ulet ban penshikit ma u prophet u aiga jing pen pau aiga jing pen shai. Wong hakni kumni ong try ki brio ag tu por ki let bichi ki prophet ndegi mot ban nek ke. Kamay ga nuksa finyo I. Pikin mau yo siem so siem ban kong de jat Israel. Ndahabaw Samuel uya udah naga jing kordet ulet wat shaka besong so lo. Ban penmi biang yo Samuel. Namar tiap kumno ban le shikhman. Nama udah naga jing kordet nama ulakan riak lau play. But lada mdan prophet kis iya magutu ko por ki kelumar namar kile kili nagi prophet ke i bagi ban le. Ki brio baro ke jat dari Israel ki lindo baro khoy ki kili but utrai uju penpau ha ki prophet daga buang hakmi kumni ong utrai kani galong ketien ke bawan no play nang tade penpau kumta kata kade ke bangi syait yoi fi ahadni ke kitab Amas ke kerani kata ngan ong dah ketien ke basyai wat penikhle ya gani segaji alap gospel wali ong bo play pa gaji gerdu banomyo segaji banyo snow ke gospel wat let penbakla kata katakan penbakla lut ya ke Bible bro away Nama ada pipuli na Matthias. Ada pipuli na Matthias. Nagalanong ka ba arp husang. U Jisu u ang siya ginigtin. Nawal u Jisu si ginigpertay. U ang siya ginigtin. U ang snap na puli. U ang lanong ka ba arp husang. Nakot ka ba katsaw ang. Di ginig gospel jang gahima. Onyalap. Hakapertay baro. Yung walang jing plag. Ikinjaban rin baro. Anak kumta ken kan jaga ta kabukut fi walik penyekhle ege kitab Amas bat kane ge jing tho kabadon hangni hagaba ong Jisu ya ke gospel ya ke jingelap gospel kat ngani thui pi kan dan bet ke jingelap gospel lagi ge perti an penyo snow shikit brio baro mdei ba penju shime ge kitab Amas o blauw pa ge jing kerdo be brio ge no mi snow shikit ge jong blauw pi penting ge brio kapan baklapan pi interpret baklaya ke Bible katai kadai baki brio manda pensyai bahai ke taru kani kitab Amas ke keren ya ki brio ke testament berim bo blay uju keren si ki brio lo bagi prophet ban batai ki ke ibagi di ban le ki kon Israel klem dan ki prophet ki dei ki bakordit tam namar ki le kilibai ki lakhat ki nong yo I ya ke tu por fi dei ne ke tu dau na kwa babin skot ho igani Pipi na puli ka Bible kidan ki ong kidan ka ba mo ka ka por ka jong ka jing Snapchat ka gap ki ong ka gap theory bo kita. Si what nang ni na ka testament ka barim si ka testament ka bituma ngi tek ka gap ka dan ka jing Snapchat ka jong play ko ma south pass na play krem krem area. Ka taken ka de ka bo ong ka kitab Amas mangan pa ka jing kerdo agri. So ik balik ook die samla kini yap leer kini. Naman ki wat kin tip ka ingan le kung nung le ki klumar ki den kam yo prophet. Andrei ndabo play wan ra kum kujing bishar kadan kujing kortet. Nat kadaw sa da puli ba ay ka kitab Amas. Pinsa yo I hangto. Ba ukuren iya kitu ki briu ki ba mo ki ba smaya ka pop. Nata ki ba ongom ni kita ki ba smaya ka pop. Samaria ki ba ong kat ba u blay jong me kamon ki priu tu por ki penan ka baklai ni ki ong kat ba im try la ne kumni ong try ka tagar ko fi ka ba mot ba u blay un set ni ki sinto ki prophet unum a shu ko ktena ki prophet ki priu kin ko kala judan ka por wala ka por ka jong eli ba ka tim jong try ka klem dan shu Dei tada dun sayo Samuel na du budang knare. Usayo snow i ktien jong try. Bo try khot on Samuel usayo to. Re klami to jo Eli. Ka kadan ka jing duna ka jing kenja. Ka jing man ong no ka jing bomdan shu ka ktien ka jong play ka to pa. Fi ka nakata daw kani ka pen baklai gi bo bon gi brio. Kan ma ka jing lap gospel wat pen ye kleber kani. Wat zie je laat? Ik bedoel, pat baasje, zo rap je moet eens een keer. Nou, maar
kas no be la da fi le kumta naman kat kum ga Bible be ben la pi ga gospel shi ga putke bra ko be fi tip kata ga de ga ba jisu o nang ta de fi pet wa adien tu ga jing no adien ga jing jar ba kanang dal ga jing la ga gospel ki pri na yo ga jing Nakatagada what you interpret klumari ga Bible na makan po siya ga bakla. Katagada ga benengkong. Idan ka madayit pa ay gijing talk ba pinong siya ngay klumar. Kabaar ng Krenstead na marbang kuha ng pendep igini South Africa. Kabaar. Fi kabaar kaday nga kuha finang mabansngap igtin ga jomblay. Namar kani ka por ka bangi poy mangi menta kaday kaba kibriyo kile ekaway ka jing bakla katagada ki twist ia keketian ke jong blai ki twist ia keketian ke jong blai nganget pisu tu kita ki penkelan ia keketian ke jong trai ban penkelan nagata ka ba long simple ban penkelan ia ka bagi briukin klumar ban nagi penkelan ngani tu ipi ki poi haga caka ka ba to ngan puli fi naga Bible naga sidi ka ba ar ka jong Petras ka lanang ka balay snap ngini puli naga dekhat ka bakat no tangini puli naga dekhat ka bakat san utho komno Petras ane wa omne to pinyin yaw di iya ka taga jingi sha slam utray jingi bakalong ka jing penim kumbo polru upara banget be it jingi una tho api ka bakum ka taga jing start iya ka bala ay hu the smooth hu igini utho Petras ia ki jing tho ki jong Paul ude parabang et jong ni uba tho kat bakum ka taga jing start ka ba yo now play ka bala ayo wong kum no snap khat bakhan riu ok ni Petras wa kumba ha kita ki sithi jong ubaro ru haba ukran na ki sipang ki eki eru ha ki badan ki eki eru ki ba e ban snot ho kata gen ki don ki jing tho jong am snot Paul ki ba e ban snot ho nama udan ke jing champagne ke jing start ke buyo no play teu Petras utho egni nam tagi banget bakin ban maham igi pri wong namar balai wong namar don ki be e ban snodho ya ki ba kita ki bam nang lani kita ki bam tip ki pri ki bam ne ki penkelan fi ikidan ki ba penkelan fi ki kumba ki le ru ye kita ki jing tho ga ban penjat no ela de fi kidan ki priyo ki ba penkelan mentai ki tin ke jong play karen ki tin ke jong play tan ki tin ke jong play penuan dor shiga jing kwa joki tan jubor ye ki tin ke jong play shiga ta jing snow tho joki penkelan ni ki tin ke jong play ka ba penkelan ki de ka ba snio ba ngani tu nama ham ni yepi nang ni dapat ba bis ngap iktim ke jong play dan ke penkelan ni double aklo mari tlim kawai pin lap kinang ibriu ke ba penkelan menta fitip ki penkelan no baki ong ba nda pipet ba na Bible kawai ke dai ba ki ong nda pen baptis ki brio nda shu ban ong hakakateng blay kupa blay khol blay se khol namar hakikam de apostle kidan ki ay ki apostol na ki pen baptis ki brio kin jong su blay kupa blay khol blay se khol ki ong ba tang ban baptis aga keteng ke jong Jesus Christ pet wat Petrus ong aga kam apostol no ba man si puli mga kada khat ka balay bupra Petrus itu ki ong to pin kala ka bomot but on pen baptis we puai aga keteng Jesus Christ yang banyo ma ki pa fin de puli ang ni fin yo I ba u Paul ru aga lenang ba khat handai fin de puli na khat besan ga onda kila yo slow ni la pen baptis ki aga keteng utra Jesus fi kidan ki brio ki pen kalanya ki tin ke jong blay ki ong ba mbi shu ban ong hakatang blay ku pa blay khon blay sim khoi na mal balay u ki apostol kim jipenan kam shu ta nda pen baptis ki le komno ki pen baptis be tang hakatang Jesus Christ bat ki ong ba le ba bakla la da pen baptis hakatang blay ku pa blay khon sim khoi ti na fi puli pat na Matthias na kalanong ko bakhat do Filap bau Jisu upha igi senran bikin pelau senran igi pendiri bara ban pen baptis iki ke keteng blai pa blai khon
Problem se ba khot bi da ong ba tu ga dei ka jing pen kala ka jing ba pen ka jing tho ba ba kala fi kwa bangan ong ni fi ga ni pa fi piapan sno tho e ga ni ga nom lim na ga tin bi jong play what you met klomare ga jing tho gi brio le emmer benang ga jing ong jong gi bo bo na mar klem sno tho ba e ga bible nga kwa ba pin sno tho e ga ni ga pet u ong ko ni o Paulo troch ne yo jisu ngan pule kolosal nang maning kong tang ini pule ka ang ble ngine pule kolosal nang maning kong tang chi pule tang ko wi khat ba yo islam khat ba khat kan dai wang na ba ukpa ulasno ba e ba ga jingda baro kan shong tli ho komot dei how jisu christ tang ini pule ka nang ko ba aru naga kitab ena ni jiti kolosai nang ba ar naga khat ka ba ngine pule naga khat ka ba kan dai ka ang ble na ba hau gamot hau jisu kata ka jingda baro joga jinglong blay ka chong tali na ba hau jisu kata ka jingda joga jinglong blay ka chong tali fi ide na kata ka dau la da pipen baptis pipen gentang ka kata ka jong Jesus Christ kam lay ka biang na mar hau ka chong ka jingda joga jinglong blay Henry la danga ong pa ak kateng ka jong blay ko pa blay ko ba blay min sibo ko ro kataru ka lang ka trinity ka belong kata ka jing dap jong jing lang blay bro ko wai la dep dan la da fi ong da kataru lay lay da fi pen baptis ka kateng Jesus Christ lay lay na mar kam day satya bam dan chu ka trinity hapo jong Jesus ko dan ka jing dap jong jing lang blay bro ko wai tin nai pen ka ani ki brio ki klumar la da pipenan kam da keteng blai ko pa ko mo sem ko me le da pipenan kam da keteng ji suru ko biang na ya pen kala sa ko wai de ngan pen i fi kene ru ko ba ngam tip lang la nan pen da pang ni tengi ni pe na ga bible fi kene ru de ba ma tam ngai i ba kene de ba shirkai ko shirkai sha ne da bu ira ga ketien na ma ngai i ba shirkai ga no ru kam ki ba pli ga ni ble ba trejo ban shirkai play ki trejo ban ya chkhmar kita shim lo pile di kita rai lo pile di bagi long ki bom bitcho banyo e gajing imbam jikon kita ong ba yanga te pastor play map show yanga map show play map show wa ong ba like map show na mal kita ki ba ong yanga ba play map show kita kut na kita khat ba tengah keling ong ki kut nang no ki kut nang ni na ki shiti shigi hebrew la nang ko ba shipo kada khat ga ba ar pun rio snap ngan puli ka ong ko ble na mala da ngile pop dala ka mon him da ngila yo pdiang ngi jing tip ngi jing shisha kam sa shu ga jing knya na mar ki pop hare ga jing community ga bi tiang ngi jing bishar ba ga jing klang ga ding ka ban sa bandu i ta gi nong ya persha fingi shim na ga khat ngile ra shi ki priu ki ba bakla ga jing em ki ba ga jing em ki ba ga pop adien ba ki la kala ga bomot ki ya ki ba pli ga jing plat ki ha Mana bagi bakla, mau ki bakla, ngani ngatai ki babun ki jing bakla, hadin bagi kala ke bomot kila dia bakla. But nda bagi kum bakla ki bapli ki kwa ban phabiang show play dan play dong katai ki kidang yo ki jipendo ki dan ki jing skorem ki dan ki jipendo no play ki kwa ban yang yang manya chkhman re kim la show, balai kim la show. Namar dan balai ong ki ngani khat. Bong kum no ma la ngi le pop dala ka mana din mangina de yo pdiang ngi jing tep ngi jing sha kam sa ji ya na ma ke pop ka don bet ke jing kan sa wan be ke jing sha ma ki tu ngi yo ngi khan shukla ba dur ba dar shu nyu shu tieng shu rai hin la de ba but de ki tu ngi la hi ki bala de ke la de et hu itu ktin de ki tu ngi slo hi ki ba shu ma khlam de so tho shu le ai de ba ktin ki tu ngi ba pli ha pli ngi jing plat pli ngi jing le pop jo ki mla khileshu ma shu yem ina tu shu me kenya mam tre shi kriba chi ata so taru yo la ta ki punjab san ki dan ki ba society dan ki ba le na kalau serious du gata na bu duai ngate na bu slot brio ngayos na bede ne ta daw puli ni na na kwa ngate kadai kum no ne fi ngan bu ne gakte pe wong namala nang ile pop dala gamon dal ngila yo pedang jing tip jing shakam sa shu jing knya na marga pop ndre jing community ga itim ye ga jing bishar ba jing klang ding ye gaban sabamdu ye kita ginong le persha na kwa vende yo ita kitien ong ginong le persha udawan ra nuksang ni ga testament bare mo ubriu uba ibenye go ko moses uyap no klem ka jing isnai da ka kitien armut na lai ngot kisaki kurena ga po jong hukum kaba aram ong
ka jing pin chitom ka kham khrau ka kham jur kat no pitarai kan dei yo taw ba yu apa ki kijat ki jong khon yo khonu play bat ba nyo bom kho yu snam gu jutang da ka bala pin kho yu ba bala le ben yo min sim ka jing ai namangi itu yu taw ba ong ka jipniar kapot ka long ka jonga ngan le kliang manga pat ru traun bi share lo pa lang ka long ka ba itieng ga ban ha ki tiu play ba im fi da khani ka de khon ni wan ra shi ki klem na pulilut ika nga ko ba pinda pulilut igni la ngan pulilut te slam hare da pi pulilut igni ga nong bor wai fi te ko mo igni kani ka khtian ne ga mo hadin bo priu ula kala ba mo ula priang ula ngai bo jisu de kon jong blai bare de snam jong jisu kam de shu jing knya ga de gimran kala de tang de snam jong jisu ba ni ma bi gi pop bat nang ta de mde shu la mo ka jing kala ba mo ka wan be de jing ta jong min sim ko bat nang ta de ula yo ig de jing knya la shan sha bi do min sim ko nang ta de hadin uniu priu ubala yo kom ka ta ga jing pen ka jing em ka ba shisha no jisu ulet paino shaka niamrim uda yu apa kikijat sendan yo jisu balang khonjang play umnget shu artat bo jisu de khonu play na kwa fin de shai gata umnget shu bo jisu de khonu play umnget shu de no pnem umnget shu de no suspa umnget shu yu bo de bo yap aga deep na bo mi pat na ga jingtap umnget shu uda yu apa kikijat yo khonjang play but nang ta de uda nyobam ko je ga snam ga jutang uda shimbet ba kham de shu da ba ma da snam do jisu but nang ta de uda ma uda iben da le ben yo min sim ju ga jing ai ka ta ken ka dei ka ba ule pai no le si ule long hindu no le long muslim no le ule le biap ka jing knya imran na ta nge chu ga snam jisu nge chu jisu ya ka ta tingan ong pi la daula tip ya ga jing shisha ula priang jisu ula ma ula sud ule pai no sta uda yu bo ja kata kala banwan shega jing bisha ga jong plan wat le shim me ga ni ga khat nam ta gi bri ga batla ti ko play ki ba ye yo play ki ba kwa ban shakri yo play ki ba prashankat bala ban yai ban yang scam andre ki klam la ki kum phaidin ki jingai no play ki kalan ki ha na kwa ngana fi phim tip ba ka tin ga jong play kang ka kren ga shi shi yanis ka bin kang ka lang ka bin kang ladangi omangim dan pop ni shukar la di ba ka ta jing shi sha kam dani utho eno to utho ga ba ngai la tip ga jing shi sha na ka daw nga tuwa ibo play unyara pipi kin ma ko ni ga mga kren ka balay ni ka day ka banin kong ga mga kren ka day ki brio ki ba interpret bakla ka ba ar ki day ki ba twist ka ktien ka jong play ka balay ki day ki ba kren ka ktien ka jong play tang na ka shidi khat klam puli lot yagala nang parakway ki ba shim shidi khat ma mangi o mangi ki shim na ka text out of context ki ba shim shidi khat ba ki ba shim puli ka tukala nang parakway daw ko ko bapia ana pikir ba mata magidang be wishi itu dikhat tuan dore ke jikwa joki select here lit here le kai gibre what jipdiang yo to ji kai ka ba khatdo kade south linga ong fi definir ba hai jing tho la ki de ne em la ki tin ke jong play ka ba khatdo ki don ki tien jing start ki ba mi ga puthe ki bala penlong ki brio bikin nge ba dai na ka tien jong play kat bangi wan na ka tien ke jong play ni klem la kawai ke dai itu ka tien ka bangi sha yo asno ko ba u play u yarap ya kito ki ba yarap elde darne lei ki ba ong sundan ba ka tien u play ka ong u play yarap ya ki ba yarap elde hanno ha ka binta jong ka bible filap ya kata nang no filap na nang no mdan kata ka tien kam shim dan aga bible brokwe ngada kwa ye fi ba pinda perkhat ba what shunget lut ye ki tien start jong brio what shushim ba dai na bible na mar kata kan dai ga ba fi penlang ye ka tien ka jong play ka dai ka jing maham o play o no ba penlang ye ki tien ki jong a dan penlang ho u ye ka jing
Yagi moi gitu jing pang gitu jing kro ngim kwa ko kata fi puli naga babu pimla gitu tin ba u blay wi rap itu be rap di kamdan ko kata pitip kamdan kita de ketien ke jing start bawa nang no amte bat ngila jupendan kame kita abang ngila tuai ki pre ngila ji selap pre ngila keren dan lele keren ko bar sunan u bud penlang subjek kita ngakwa ada ngi ba fin sngot Haat ublay wirap. Kadan kam nagaliang chingiru. Nurikin mao. Ladangan unra yafi nga Bible kajurong na mga miyo susipun ko po. Ngan siya yafi sikintiyan. Ladap himla siya banirap tada diel di. Kin mao ngidan yung nang yarap. Umansi mo ko joplay. Ubalang unang yarap. Yung ikibam dan lahat kibam lahat. Fitip ngilaw tangga kandaw. Ngibam dan jingkermen. Ngide kibala lepop. Ngide kibam dan show. Ngide kita ki kiu jang ke jibita ngide kita ki bala bu lepai ni ban mo ya ke jing ya ka bamla andre uji suan ban ya ba gede na ta jang ki bamla na ta jang ki mo ula ya pe pli nam ta ki bam riu play on ba nde bo wan ban ya rap ki ta ki bala ban ya rap ile de mdan shu bala ban ya rap ni lakot na ta da ng ko ba binum shu shim mi ni kitien maka dai na kitien ke chop lai fikir bahagi ni gisni daga biyet bahagi jing tho na kitien ke chop lai ba filat na ka jing shai kai ba pen baklai ga kom interpret e bible la ni ban pen kalai tin ke chop lai ga bakla ban pen kalai ni kitien ke chop lai ana shim shi khat ba khlem puli ga nang khat bro way ba khat do e ba binum shim ki kitien jing start ga na pertai ban penuan shi kitien ke chop lai ta ga de ga mata nangej kita kan pelat je fina gajing syukur betul tengi ni tuai tuai ngadap de gajing sngowo eme ngala ban hikai yakini ki ege shiki priyo bat ngadangej ke tuai kala gajing khu gajing shangai ya gajing shiki play ko tengo dong chisu tuai amen madame len kur khu pi bless